Blei parlok ba ien sai sien pat ni pidang sngewbha siakan di program menta ka step bat ha bangin yo bani puson biang sipor ya Ka Ktien ke jong U Blei kumtang ai U Blei ha kyrteng jong trai jongi U Jisu Khrist kanong rim ka bangakwa ban yalam bat bangin ya puson na Ktien ke jong U Blei kadai na ka siti ke jong Upol sia U Philemon kalenong ka baningkong kabenta baro jong kalenong ka baningkong kapang pading jong ka jingya puson minta ka step kadai ka jingkhmihlynti ka jingkhmihlynti ka thau ya ka ban saja ni ka ban salong kadon haka ya ka jingpen tikna ka jingya thu lupa bat nangta ka jingshania bat ka jinggerman kani ka jingkhmihlynti kala don lupa hangi uwei baro kibrio bat ngila ban ong ba omdon uwei ru ubala ban ong ba omdon ya ka jingkhmihlynti namar kani kadei ka bawan na U Blei hakawei ka liang la ru ban ong ka jingkhmihlynti kadei ka jinget ka baskem ya ki da kinu ki kenhun lani da wei brio kumta hakani ka siti ka ba upol u tho si U Philemon niyo i badon lai jan ki jingkhmihlynti kata ka jingkhmihlynti ka jong Upol ka jingkhmihlynti ka jong Onesimus bat ka jingkhmihlynti ka jong U Philemon ka baningkong ka jingkhmihlynti jong ka jingpediang Upol haba utho ya ka siti si U Philemon ukerpat ni U Philemon ba pediang biang ya Onesimus hadien ba ulapet na kum umrau Upol pentiknaru ha ka siti ba Onesimus wan paipat shu kum ubrio ubarim henry kum ubrio batmai ubalakala ka bamut bat ubala ban shania pat hakani ka siti ngiyo i ya ka jingkerpat ka jong Upol namar udon ka jingkhmihlynti ba U Philemon pediang ya Onesimus shu kum umrau henry kum upara banget hau Khrist kumta parlok ba iet kum ba Upol udon ka jingkit kli ya Onesimus nakabenta ka jingim ka babha jong U kumta ka day yang iru bandon kani ka ju ka jinglong khnang bangin long ka jingkerku nakabenta jong iwei pat kabenta ka baar ka jingkhmihlynti ya ka jinglong babha ka jingkhmihlynti ya ka jinglong babha Onesimus udei ubrio ubalakala bat ubalas ngothu ya lagi jong gijing bakla laong ba ukwa ban let phai biang syaka yeng jong kunrat jong U kata U Philemon henry Onesimus shep tiang pat la U kunrat jong U pen ipat ya ka jinglong ka babha ni hakmat jong U nagbenta Onesimus la ban ong baha ka jaka ba khmihlynti ya ka jinglong babha no Philemon ula dei pen ban pen i ya ka jinglong khuit ka jinglong hok jong U hakmat kunrat jong U khnang ba ula ban yo biang pat ya kata ka jingshania kumta parlok ba iet ngiru ni jingkhmihlynti ya ka jinglong babha ne kiwei ni jingkhmihlynti ya ka buram na kiwei ni khmihlynti ru ya ka jingien bat bun ki na kiwei pat hatu ngi pat ngi la jule ne ya kini ki bangi ngi khmihlynti na kiwei ka gospel ka jong lokas kal nong ka ban rio kat khot ka balai phuwei ka ong kumni kumba phimon baki brio ken le ya phi tu le ma phi ru kumju ya ki ngan ong biang kumba phimon baki brio ken le ya phi tu le ma phi ru kumju ya ki kabenta ka balai ka jingkhmihlynti ya ka jinglong bala ban shania ka jingkhmihlynti ya ka jinglong bala ban shania U Philemon udon ka jing sngothut
nak benta ka ka belajar ya bat Onesimus. Haba ujua pediang ya ka siti na upol ban pediang pat ya Onesimus. Kalong gaba ya Henry ukongo pat ya ka jingkat pahat ka jong upol. Namar udei u Kristan u babha bat uparlok ubajan jong upol. Kawei ka ba Onesimus ula ban le kalong ba map bat ba Onesimus udei ban pen ya ka jinglong bala ban shania. Parlok ka Jingkhmihlynti ya ka jinglong bala ban shania. Kadai ka bangi kwa ni ki wei pat. Kata kadai ka bangi don ha ka jinglong brio. Ka Jingkhmihlynti ya ka jinglong bala ban shania. Kadai ka bangi kwa ni ki wei pat. Wat U Blei ru U Khmihlynti ya ka jinglong bala ban shania nangi. Henry ka ka bangi ngile. Hatu ngilong ne kita ki brio ki bala ban pen ya ka jinglong ba shania. Ngila ne ban pen ya kata ka jinglong ka bangila ban shania. U Blei un kerku ya ka ni ka jingpuson Ka Ktien ka jong U Blei. Nak benta ka buram ka jong Amen.